Welcome to MIT University Meghalaya, where you don't just chase dreams, you build them. Ka undi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Pria sebagai pi baro syaka bati CTV rengkat bat kimat jong kani ke janme ke senyo umni khat Tarik Nailar arjar arfunrio. Ini sedang dagimat Khubor na ke Jylla. Menteri Rangba ke Jylla Konrad K Sangmau la lej bani shimenta ka ASEAN 2026 ka seminar halor ka jing yadai yak rukom trikam na ke benta ke jing job haki competitive exam ka Union Public Service Commission bat kiwegi competitive exam ke Jylla bat ke Sarkar Pedeng. Menteri Rangba ula samru ya ka CM Aspire check syaki nyungut ki kertong ki belapas ya ka UPSC Civil Services Preliminary Examination kaba marp sanpo hajar tingka bat hagjo ko por ula plipat ba ya ka Digital Learning Lab jong ka Meghalaya Administrative Training Institute hagane ke Jylla. Ka kenhon jong ki MLA ka UDP balalam khmat da u menteri ke Sarkar Jylla ba Lakman Rumbui kalai kendu ya menteri ke tanat kampo yeng ke Sarkar Pedeng Amit Shah ha New Delhi ban pensngau halor ke jing sngau kia ya ke jingwanra ya ke jing terwa ban penbek thmai ha ka Foreign Contribution Regulation Act. Ki prangut ki MLA ka United Democratic Party ki balalej Delhi ban yakendo yo menteri ke tanat kampo yeng ke Sarkar Pedeng u Amit Shah ban yakren halor ki kam penroi ha ke Jylla Meghalaya bat kilaya thu ba ka jinglej shimet jongki bat kamdai ka balapha da ka party bat la penkre ban penyaso no yaladi bat keseng BJP. Hagawai pak Kylleng Menteri Rangba ke Jylla Konrad K Sangmau laong bakadai ke National People's Party banengkong na pedeng ki seng sain Pyrthei ha ke Jylla Meghalaya ban lej yakren bat menteri ke Sarkar Pedeng ukiran rijuju halor ke jingwanra ke Sarkar NDA balayalam da ke Bharatiya Janata Party ban penbek temai ya ke Foreign Contribution Regulation Amendment Bill 2026. Menteri Rangba ula penken mau bahaga tu kopor ula yalam ya ginong mi ikman naga Catholic Bishops Conference of India ban lek ya kendu ya ukiran rijuju ban ya keren halor ke FCRA bat ya toru basa sising ula yalam pat saya kinong yalam jongki kenhon balang nakani ke Jylla Meghalaya ban ya kendu saya menteri ke Sarkar Pedeng bekmi ya ketanat kampo yeng u Amit Shah ban ya keren biang halor kene kamat hadien baki kenhon balang kila penpau ya ke jing sokia halor ke jing penbek temai ke Sarkar Pedeng ya kene ka ai. Menteri Rangba ke Jylla Konrad K Sangmau lalej ban IT mar arpho hajar tengka ke song jing rap pisa balamang lengba ke CM Urban Livelihood Grant syaki nongde madan ki bala syak penken ria na ke thain pulo syaka yau delang bala penshna thamai markhap bat ke matri mandir ke badan hapulo Shillong. Kani kalong ban yarap ikinong di madan hadien bakila kok ngu ya ke jing betha jong ke Sarkar ban kenria no nagi jaka bagi jusyong di madan dagi postnem kenang ban penkelu ya ki lenti ya kejat bat ya ki rot surak bat ban penitenat ru ya ke Sarshlo. Hadien bagi MDC ke VPP bat ki MDC jong ke seng Congress kila dawa ban penkiu ya ke skim bakila yok naga arpolak syaka sanpolak tengka ke badai ke pisa ke balawan naga 16th Finance Commission u Deputy CEM jong ke JHADC ba laski rembai ulaong bahakari sensyar pajba ke rukom sam skim kam julong kat ju pedeng Kylleng sensyar bat Kylleng persyak. Kaying bisyar jong ke High Court kalarai penkesan yo pa Ainam Manix Laban penkenmau bau pa Ainam ula syak saspan haka Khasi Hills Autonomous District Council bat kumtau lalej ban mudui syak kaying bisyar bat kala majno ya ke hukum jong ke District Council. Nrei habau pa Ainam ula lej syak office jong ke Himamelim ban shimti biang ya ke khat u acting upaim Alban Frederick udang syong haka cats kumtau upaim aina muhaban syong office no haka weipat ka kamera namar ba ka kamera jong la syong dau acting
Menteri Kesorkar Jylla bakmi ia ketanat ke kot ke kia uba wailat migi Jylla ula pentip ba ketanat kelayok pediang ia ke kaipot bishar benia halor ke jingdawa jongga Meghalaya EMRI Workers Union bat ula ong ba menta kadang bishar benia yakimat jingdawa jonggi nong trai ke EMRI 108. Bat hadin bala bujli director mentau Ram Kumar ula wan shimti biang kum mission director jongga National Health Mission pat ula betha ya ban khot jingyalang ya ki nongyalam jongga Meghalaya EMRI Workers Union kenang ban shim ya karai kumno banya chakman Hakador sanpau tengka kum kabai application fee katba kum ka Meghalaya Identification Registration Safety and Security Migrant Workers Act 2020 kimender ki yo rung ban trebela Kylleng ki jaka ka Southwest Khasi Hills District lakano ka Khasi Students Union Southwest Khasi Hills District. Kita khot kaseng ki bala yo bat iginong bala bar Jylla haranikor kila dawai ke sorkar Jylla bala dei ban penbek thamai ya gani ka ain hnrei lem kumta kan long ka kabu ban penrung suk ya ki mender sya ka district bat ka Jylla hi barok koi Chief Electoral Officer ke Meghalaya Dr. BDR Tiwari ula penya ya ke jingyalang bishar benia ya ke jingya chaprang ka Special Intensive Revision jongki electoral roll hadien bala penmi ya ka draft electoral roll ha ka Tarik Nailar ka jingyalang kalong lengba ka video conference bat ki Deputy Commissioner kom District Election Officer ki Subdivisional Officer ki Electoral Registration Officer bat ki Assistant Electoral Registration Officer ki nong mikmat jong ki sengsan Pyrthei bat pentip ru ba ka claims and objections kandang play hadu ka Tarik Nailar arajar arpun ka Meghalaya AIDS Control Society kalapan benapat ba ban penelong ya ka Information, Education and Communication Campaign 2026 dak babu ahmad ya ka thong ban pensyai sekipai ba ya ka jingshir khai ka jingpang HIV AIDS kan penelong ya ka Information, Education and Communication Campaign hagabau menteri ketanat ka kot ka kya ka sorkar Jylla ba wailat migi Jylla ula pendapat ba negasi kani ka jingtmu kalong ban pensyai segi breu balangat agani ka jingpang bakin wan syakman ban yo ka jing sumar kenang ban yada na ka jing yabet ya ka jingpang HIV AIDS Laban kedau baya ka IEC Campaign 2026 lapan benapat ba do menteri ketanat ka kot ka kya ka sorkar Jylla ba wailan miki Jylla ban pen snguk thu ya ki breu ki bangat ha ka jingpang HIV AIDS bakin wan syakmat ban le test bat bakin yo ya ki lajing smar bala ai da ka sorkar kani kala long ha ka jingyalang ka balong ha Lady Keen's College Shillong ha ka jingrakye ya ka International Youth Day Urang ba dong jong ka Demsen Yong ba Franklin Nongbri. Ula pentip ba ka dorbar dong jong ka Demsen Yong harengkat ka dorbar shnong jong ka Limekra. Kila shimya karai ban mudui siya Deputy Commissioner bat kumjuru siya Superintendent of Police jong ka East Khasi Hills District namar ka jingle klem akor palat ki trokit kendo ki bayay na kani ka dong namar ba kani ka day kabalaja bonsin bagi penhap kendo bat penhap mau hasurok bat kani ka lapenwit ya ka yat ka yang jong kipai ba ka Khasi Students Union East Giant Hills District Unit rengkat ka jingya trailang bat ka Khasi Students Union Central Executive Council kila penlongi ka jingya lang pai ba ban pensngau halor ki santli ki mat jingdawa ki ba ka seng kala bu hakmat ka sorkar Jylla ya kani ka jingya lang la penlong hakmat moddur jong wok yang nangba hajan ka DC office clearian hagaba ka seng kala aipor khatsan sngi ka sorkar ban penurlong yakimat jingdawa hnrei lada ka sorkar kamsngap ka seng kan penlong da ka jingyaki pai pa ka kong Angela rangat kepada ka dekot jong ka Meghalaya and Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association bat secretary uba Shane Thaba kila kentu ya kinong de madan hajil road baki day ban shania ya keseng la jong namar bakum kinong ya lambat kinong de madan kila ya trailang la shiphouse nem kenti ka kong Angela kala kentu ya kinong ya lam jong kinong de madan hajil road baki day ban wat ya jingtip batikna bat ya ki kot kisla bat pun kan mauru ban nadu kapor bala thau ya ka provisional
Town Vending Committee kum ki nongilam kila keren halor ke jing penbek ya ki jaka syong jong ki nong de madan haki lenti ya ikjat ban wanra ya ka an ke bayada ya ka hok jong ki nong de madan bat ban wat ya ki jaka ki bapaka na ka benta ki nong de madan. Deputy Commissioner ke West Giant Hills District Abhinav Kumar ula play ya ka Natural and Craft Mart ka jaka de jingdi jongki self-help group ka balabu da ka District Mission Management Unit Meghalaya State Rural Livelihood Society West Giant Hills District nap haplau jongka office DC Jowai da ka jingtmu ban penbiang ya ki rensan na ka benta ki marrep balapan mi dagi kenhon SHG bat ki nong sengkam na kapsor. Arngut ki samla senrang laklat no ha jing tiet uperthat kat bagi dangi lek kai football ha ka wei gemadan ke pedon hapo ka snong mau ngap wer ha West Khasi Hills District. Kat kum ka keruak Khubor na Superintendent of Police ka West Khasi Hills District uba Herbert P. Karpungor laong ba kani kala jah ka por kumba lai bejin no pai sngi ha ka ba ki arngut ki dang yelak kai football rengkat ki wei bat ki paran yelak kai ha ka wei na ki madan ha ka snong bat ha ka por ba slap la tiet kensan uperthat hadu ba ki arngut ki laklan no. Mentang ni pai syakimat Khubor na kelenggari. Amit Shah ula kentu ya lampang ga Lok Sabha Om Birla ba unia selok bat kaliang persya bat ban bupor ya kejingya tai ke babnia halor kejingya ki jong isamla pule nit da ke ba pentingna ba undon baik hapo ka yeng dorbar bat ban jubab ya barok kejingkeli ki balawan ra. Hanya kesingi ke dorbar Lok Sabha kalau menjur dak jing tap vote ya ke jing terwa jong ke center ban pha ya ka an pen kelai ya ke jing no senyang nabari kata ka Foreign Contribution Regulation Amendment Bill 2026 syaka committee baya trelang jong ka yeng dorbar ke bedon live wengut kit kot arfo ingut ki MP jong ka yeng dorbar tawan bat sipangut ki MP jong sarkar pedeng kaban IT ka kai phot jong ka ha ka dorbar telang menta usnem hapdeng ki jingya ki bandawa wengno e ka bil ka AIA DMK bat ka BJP ne gila persya e ka rai bekerpang jong menteri rangba ka Tamil Nadu usi Joseph Vijay persya ya ka jing penbet ya ki constituency da ka ba kentok ba ka delimitation ka la ban ya chakmat na ka benta ki jingdon kam ha ka liang ka sensyar kadar ha ka bau nong yalam ka AIA DMK u e dapat ke Palani Swami ulaong bakan kentiu kumba live khandai hadu san khandai teligisi. Kajing yakhi jong ki samla puli haranchi halor ke jing keno bagi don ke jing bemyahap ha ke examen tungkam kala poi sya kesingi ba arpo jong ki ha ke ba ki nong yakhi kila dawa ban pensange no ya ke examen JSSC CGL jong snem arjar arpsau bat ke jing tokit jong ke CBI halor ki examen JPSC bat JSSC kat ba ke sarkar Jharkhand kala kentaj mardor bat terwa ban tung da ka komiti ban jurit benia. Hanya kesengi Piyush Goyal ula kentu yaki kam khai jongkari India ban shim ya kerukam khai peteng ke bahok bat ke jing pendon kambiang kum ka circular economy namar baka ri India ka temu ban kenjo ya ka yok ke kot ke ba $5 trillion house nem arhajar saupunyo da ka kedau baka jing shalan mar syabari kalakiu nyau pulai persen hagin reus nem bat ke sarkar katmu banyo $1 trillion mentaus nem haka jingshalan syabari. Gautam Adani ulaong baka jing bishar an jong ka US kabala janne arsnem kabala kutno da kabala weng ya ka mokut duma persya u kalapen scam ya ka jinge jong u ha ka jing shisha ka jing yesha bat ka sensyaran kat bau ai kublai ya ki nong tre jong ka Adani group bat ki parlok ki bala yeng scam lengba baro jinge ki he nong sentiat jong kari India ki ong baka ISI jong ka Pakistan kala tei thmai ya ki kampen trim jong ka Lashkar e Taiba ka Jaish e Muhammad bat ka Hezbul Mujahidin hapo arngut ki officer sipai daki kenhon bak hamrit ki baya khleklang ban besu sya India ka jing penrung kam na ki than bat ki buj marwai ki betmu ban penbha ya ka jing trelang bat ban buri ya ka kerteng jong ka Pakistan ka center kala ong baka fame
tu ka kersyani ke jing dia kumba kan reu point nyofu ar lak teli ki kali elektrik ke jing penon kam ya ki san hajar arspa kendai teli ki e-bus bat ke jing bu ya ki kendai hajar san spa prapulai teli ki jaka recharge paj ba kat ba ki skim ba kham thamai kan thup ya ka PM e-drive ki temu ban penyar syu ya ke jing penon kam ya ki kali elektrik bat ke jing shna kali hapo kari India. Menteri Rang Bado ka Jylla Assam Himanta Biswa Sharma ulaong baka kendon ka baladon lupa ka 10 kilometer ha Kylleng ka Kaziranga National Park kandang terekam haduk baka Jylla kan pentip tikna syaka eco sensitive zone da ka pensyai baka jing kedau jong ka Supreme Court ya ka ESZ ka 10 kilometer kam penduduna hi yaladi ya uput ubamenta. Kakai port badang Shen jangka Wildlife Institute of India ka khen baka India ka don kumba arpu arhajar sanspa khatsau teligi hati nrei ka maham baka jingpen duno ya ki jaka syong jaka sa ka jingti mar pok hendau ki jingtei ka jing sya bat ha boarding ka jing sya tanra rel bat ka jing kiu jong ka jing yele apdeng ki brio bat ki hati ka bu jing mai ka jing im jong ki da ka badawa ya ka jing yada ka ba kham klan ya ki merat klau bat ka jing pen kre ya ki jaka syong jaka sa jong ki menta tung ini pai syagimat Khubor nak lenggiri ka Pyrthei. Ka Menteri Pelatengka jong ka Sarkar Penggari India ka Nirmala Sitharaman bat u Governor jong ka Reserve Bank of India u Sanjay Malhotra kidon mentah Jaipur nak bentah ka Jingyalang ka Arsni jong ki Menteri Pelatengka jong ka Brazil, Russia, India, China bat South Africa ka bala tip lengkot rukum ka BRICS. Ban ki governor jong ka central bank hakaba ki nong mi khmat jong ki khatwei teli ki ri ki balong dekot kini akran ya ka roi kapar ka jing ya terelang ha ka liang ka pisa tengka ka jing penjam lengba ki jing thut bat ka jing ha ka yo ka kot ha ka Pyrthei kat ba ka India ka dang bat ya ka jing long president jong ka u president jong ka United States u Donald J Trump ulaong ba unjin dakmen ban yakun biang haus nem arajar arpupra nrai ula Khubor ba ka jingpen kela ka ba arpu ar jong ka riti sencar ka ri jong ka US ka ba khang u brio ban sya jiet kum u president palat ya ka arsin ka yenggum ka jingkhang ka ba khlan ha ka an hadin ki jing job jong u haus nem arjar khan rio bat arjar arpusau. Ka South Korea kala jer ya khan nyung teligi kamram bakongsan napo karukom terekam jongkari haus nem arjar saupesan kentup ya ka jingpen klan ya ka jingla ban ya chaprang jong ka AI bat ka jingpen biang ya ka boarding ka jingpen kela ya ki pension ka jing bha jing miat bat ka jing sumar ya ki temen ka jing penon kam khambhai ki samla ki kenthei bat ki nongtrei ki bala khamrang ba bat ka jing gentiu ya ki kendon ki bayadai bat ka technology rengkat bat ka jing temu ba khaddo ban penbena haswa ban kut usnem arajar arhunrio. Menteri Kampo Yeng jong South Korea u An Gyu Bak unia kendo ya ki nong yalam jong ki kenhon samla puli barim jong ketenat sipai ketenat navy bat air force ban pan jing kersyani jing temu ke badon ke persya ban penyeso lang ya ki laiteli ki tenat syakawei ka National Military Academy ke bala antat bakan syongdor palat lai trillion won lani kumba R.iwe billion US dollar bat kala kemilenti baga jing pensyai ke bakam benia kan long hau benai risau mentau snem. Menteri Rang Bado ka New Zealand u Christopher Luxon undang bat ya ka kerdan ko munong yalam ka parti hadin bo layo ya ka jing kersyan bapura ha ka jing tap boat jong ka National Party kani kalong haswa ka election kapan salong ha ka New Tarik u naiwing mentau snem. Ka North Korea kala siat yu namding ballistic missile na Wonsan syaka East Sea nega step haka baula her palat news 4 kilometer haka jing siat ka ba arsin hapo stio bat ka ba khatwai sin mentau snem kat ba ka South Korea bat ka US kidang penkre ya ka Ulchi Freedom Shield ka ba julong manau snem.
Ka US Central Command kalau ong bagi sipai jongka kila penduk no ya ka jahit kitmar ke bedon kalama jongka Panama ka Vela Nova ha Gulf of Oman hadien bala keno bakala persyang ban penkeng ya ka jingkang jongka US ya ka Iran. Laong baka helikopter MH60 jongki sipai duriau kala siat artili kinamding Hellfire sya ka engine room hadien baka klemsut nyo ya ka jingmaham labon sia. Kakenhun Houthi na Yemen, kalau ong bakala ther ya ke jahad kit tiar sipai jong Saudi Arabia habab al-Mandab Strait, bat ya ki sipai bala kersyan da Saudi Arabia ha mocha bat marib da ki namding ballistic bat ki drone kat bagi sipai ki pekersyan ya ka sorkar kila pentip bah nringut kila yam bat sipungut kila mensau hadien baka jahad kayi ti hama kala syak ther bonsen hagane kelenti duriau. Ka jingkenyo jumai ka ba klan nyo point saw magnitude hagi benta sepni jongkari Colombia kala bam ya shispa prapu prangut ki mensiem brio bat penmensaw siajar riuspa nyo penyungun haga ba ka kali bat Pereira ki dei ki nongba ki bala syak tak jur palat siajar sanspa teli ki yeng kila syak penjulor nriu teli ki Kylleng swing kila syak tak bat ke sorkar kala penbena ya ka national disaster. Wei nong jengok kai Pyrthei Jew na France uba arpu arsnem karta ula syak thombor arsin hanong ba Rome ha ka nyo bat Tarik Nailar namar ba utap ya ketupia kipa kipulit kila yok sabut ya wei nong Algeria uba laipu isnem karta bat kila tokit ya ki wei pat hakaba menteri kambari jongga Italy wa Antonio Tajani ula penrem ya kata ke jingkeno ba persya ya ki itu hilong kimat Khubor. Welcome to MIT University Meghalaya, where you don't just chase dreams, you build them.